ko himen ko para bayit hautrai Jesus Christ minta kasni kabalang karake ya kasni burom jongo Joseph bakuit unong tre kumjuru ya ka partai baroka we karake ya kasni burom jongi nong tre but kabangi rake ya kasni burom jongi nong tre ngidon kam ba new car ya ki bri baro ki batre ha buon jait ki kam man la ki kam kilong ki badon burom man la ki kam ki wan na uble na ka taka daw habangi puson na ka jimpule na ka kitab Genesis mano ba training kong bade uble na marba uble ula training kong ngidon ka pertay ngidon ki bam gedi ngidon ka but ngidon ki brio ngidon ki mrat ngidon na dong shadong but uble ula tao ya kie baro but habangi persyam ban sautu ya ka jimut jong ki man lagi jingtre ngide ban kelishwa ya uble kumno pila training kong kumno pila pinwandur ya ka pertay kumno pila pinwandur ya ki brio kumno pila pinwandur ya ke jingdon kam jongi na dong shadong kadai lemba kane ke jing sautu ngilala ban ken koridor ya ki man la ki jingtre ha ke jingim jongi dei lemba kane ngila ban sautu ya ke jing koridor jongka jingim jongi ha kane ka prate man pa iwei ngilong ki ba koridor ngimde ban peitpo yano namarwa kitre ye ki kam lese ki ba kram ya de dur bat ke jing so to jangi ne kram ya de dur bat ke kardan jangi tendengi don ki jing long ngi bishari ki brio kat kung ke jing tre jangi lese ngi bushiliang ye ki nongbala lese ngi bushiliang ki brio ki ba sai penkana ne kenu ki kam ki ba ngim pidiang shu ha ke jingim lese ngi don ke jinglong hangi ban pinyade bat ki brio ki ba bat ye ki kardan ki ba kam he bat ngi kwa banlong ki parlog jonghi kane kalong ke jinglong ubrio bonsin ngi barabor ngi keli pitre ayu lese ngi keli bonsin ngi keli piyo tulop katno lese ngi keli ye ki brio pisa hangno lese ngi bishari ki brio katkum ke jinglong jonghi ying bakisa lada ngi ye ki brio kiba im hakiyim kaba kambha lesengi don kata ke jingkwa banya jan batki lesengi ken poy ki brio ki im hakiying trap lesengi ngiru ngi pediangi ki brio lese ki wan da ki jain ki ba tip top ki ba pong ya ki jain barem dor lesengi don ka jinglong ru banyu ken po ki brio lese kim biang ki jain ki nep te don bun ki baro ni pendon kam ha ke jingim jongi ban thau ki brio ban pinyade bat ki brio henry ke jimpule minda kas ngi ka kot ka weringi vai pa iwei ban new core iwei pat omde kat kum ga jingtre jongi henry kat kum ga jinglong brio jongi uble ulatre kabamut omdon kino ki kam ki ba po hapo jongi bantre namar ublehi ulalom uba pinbiang hapo jongi ya kaneka sap bantre but de na kata daw habangi reke ya kasni burom jongo Joseph unong tre ngidon kamro ban puson u Jisu ula sa rengkat bado Joseph ubalatre mestri ding lese hadin ke jingiap jongu Joseph ru ujisu layai bateng bantre ban psa ya ke kemi jongu shua baun stang ya ke public ministry jongu ban ya ke kam yala kabamut ulari sumar ya ke kemi la jong da ka batre kum ukun samla bad shimla ken po yalade ne shimla snow po yalade namarba upa tengkun jongu ulong mestri ding henrengius nguna ka gospel minda kasngi don ki buriu ki bam tre ban pediang ya Jisu namar ulong ukun mestri ding shumudur lada Jisu wan kumukun jong ki remba lindo ne kinu ki buriu ki bashong ha ki kardan hai kinjindala pediang ya ubaki ong o uni ude ukun jong uta uburiu ubahai kardan
Henry uble ulajid ia u Joseph u baduk u mestri ding ban sumar ia u Jisu. Te u Jisu uble shimla kemelandi baki bryu ki kain po ia u Jisu. U Jisu ai uble wai la ding iwei pa iwei ban pediang ia u Jisu omde namarba ude u mestri ding Henry namarba ulang utrai jong malle ke jingtrai jongi. Ngideben pediang ia u Jisu haga jingem jongi omde dakabat tau ia kiinga sem jongi jongu. Omde dakaba bishar ia ke ikikimiki pa jongu. Henry ngideben pediang ia u Jisu namar ulong utrai jong malle ke jingtre. Lada ublay uppa utre u Jisuru utre. Baro arngut kilong nongtre. Ladang ilong ki kon jong ublay. Ladang ilong ki kon jong u Jisu. Ngiru ngilong nongtre. Hadbad malle ki kam ki bangile. Kilong ki ba kordor haka jingim chongi. Shumudur ya ke jinglong lada omdon ki buryu bantre ya kita ki kam ne ya kita ki jingtre kabang is ngopo ne ki kenpo ke jingim jongi kanom ya rundi hagane ka parte Shumudur ya ke jinglong jonga parte haba ki buryu kim tre bantre kano ka kam kabangi ken omdon buromshu te kabamud ka parte kanyat kinram Lada omdon ki beriu ki kaloi ben tre malle ki kam. Lada baru ki beriu ki wat ya ki jing tre badon buram hakane ke perte. Baru ki ba shong haki office. Baru ki ba jid ban shong haki ki kam ki badon kerdan. Te kaba mod nginum yo bam. Lada ki nongrep ki ong nginum treshu ban tre ban rep ban riang namar kane ke kam kabangile omdon burom shu te kabamod wat lada ngidon ki officer ki ba he kardan unum yo bam ban unum yo di lada u nongkap sniu o ong nga ngam sngo burom shu namar ba nga kap yagi sniu jongi brio tengan sange ban kap sniu baro ke perte kan yait kinram namar ke perte kan kalalongka jaka jongi ri kalau namar ngilaban mudur lada ngimpin kuit yalade na ke sniu ki ba don kam ban pin bet ngim babru shu haka jingim jongi La shumudur lada omdon buryo bansna jingsna ki barit ngimnum don shu yakita lada shumudur lada omdon ki buryo basna yaki juti te nginum la ban yait ba hakane ka parte ka ba ngilay jinglay te malle ki kam ka balong ki ba kongsan haka jingim changi ka mindakas ni ka balang ka pinkan mau ya barro ngidon kam ban shimkia yaki kam ngimde ban ong o kane ke kam omdon kerdanshu kane ke jingtre kaba ngale kam don kerdanshu namar kibru ki ken po yenga hakane ke dor kay kan ban sajia kaperte kanum roishu ko himen ko para mindakas ni ngidon kam ban duai kershan ya malle ki buryu ladade ki nombala ladade ki ba tre ki kam ki ba ngim buromshu ngid kaban nang sautu makiru kilong kiba kongsan mak kiba penkui dia keper lese ki site ya ki tiar kiba ngim shimla ban mudur ban site kaba kile ya kata kam kidang iarap ya ka jingim jongi kidang te ya ka jingim jongi kidang penbiang ya ka jingim jongi bat kidang kindu burom yangi man pa iwe mangi ngide ban ong ngaru ngadon bindalang bante yang kene ka partai man pa iway ngide ben sngo kordor ya lade ngaru ngadon binta ban yarap ya ki briu ha kene ka partai but habang istang ban sautu nginum keinpo yano but bin ban ngin kindu burom iway pat but nginum jingai na mano na marba uta ulong ukun jongo baduk kata kalong ka kun jongo baduk but kita kimdon ki ing ki babiang kita ki bamdon ki jain ka babiang henre ngiburom ya man pa iway namar makiru kitre ya kaju ka jingtre ka ba oble ulatre ba ka parte kenyo ya ka dor ka dar ka babiang habangi sutu ya kane ko himmen ko para
man pa iway saudong jongi kilongi bakardor hakama jongi bad ngin pe po yano henry ngin kershan markeliang kenamba ka perte kan yoshushu ya ka dur ka dar ka ba kam kuid ka ba kam ba kenamba ngin sa im kemen bad ngin im suk hakane ka perte hakane ka sungi ngiduai nagapinta kane ka jingai e halo jongi banginang nginang ya kedup lang ya baru ki brio ki berdon hapadenge jinge babon jai idwai na gabinda jonkiru ba makiru kinyo jingtre ki inga seng ki badu ngin kindu buram yiki daga jingir bun jongo blai jisu be it ngis ngongu yeme na gabinda ka nega sngi ha ka ba mela ailat yangi ben kin mau u josu bakuit unang tre rengkat bad ka jingtre ka ba mela le na gabinda ben pinbiang yaki inga sem Nazareth karko kardo ya baharo ki nongtre hakane gasngi don ki nongtre bam don kam ki jam don ki nombala don ki brio ba bam biang hak kam ki jam chongi don bon ki brio ki baduk don bon ki brio basausi namar ki brio kim pdiang shu yaki haka imlang salang namar kim don kerdan shu kumba don kerdan yaki vai jisu karko yangi bangilong ki bas ngaulem bat ngilong ki ba yakudup iwei pat namar barro mangi ngilongi kun jame enyaro ya utrai Jesus Christ